और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hisngi hadian Bu Menteri Kesorkar Jilla Uba Alexander L. Heg Lapenksan bagi Meghalaya Resident Safety and Security Act Araja Khatnriu kedekaan kebalaban Khanglat bat ban yada ye kejingrong kertep cangkibriu kebenabar syapok ke Jilla nakaliang jong Nyotrep Youth Council lakin tho tinge bagi kejingran jong Menteri Kesorkar Jilla kelong kebayalam bakla hakajingran makilat pathai kubor hakalai pautrik unaitung arajar arpusan Presiden KHYC Baroy Kupar Senram ulang bagaseng na duusnam araja Khatnriu kladep pulibnya ikikendon anjong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act bat kamdon kanu-kanu ka kentin belatho hakanikaan kaboong ban perking yakijingrung jingmi jangkibri ke panabar kaseng kalabu jinggiliru da kaboong bak MRSSE ke bakumno kabauba AL Hek Ukran bakalong an kabala ban khanglat ikijingrung jingmi jangkibri ke panabar Uba Senram lakin tui ki MLA pada Menteri Sorkar bagi dia benda pulibnya bahaya Meghalaya Resident Safety and Security Act haduk kebakun kena makin duptep lakan ikaan kalong ni em kebalaban khanglat ika jingwan rong jangki beriu ki panabar Uni-uno yalam KHYC lakin tui ki nru pongut ki MLA bahaka sin syong dorbar keban salongshen ki dia ben penborno ika Sorkar India bahkan ai jing menjer ben pentrekam yaki inline permit haga jala Meghalaya Mentala katno pautri gisnam ngila dawai ki an kum ka ILP ban pentrikam ngani ka jala ka jongi ningim shimla yu ya kata ka yaunu nuso ban yu ba ka Sorkar jala lani ka Sorkar India kan wanra iki bakum kita ki an ki ban te la kam ya ka jingrung jingmi jong ki bri ki manaba ningi sosi ban ong bat bangin yu ba bakidon ki minister jong ka jala ka jongi kidon ki MLA jong ka jala ka jongi ki bakren na kini kisngi ki boong ba kata ke MRSSE arja Khatnriu kadega an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong kibriu na ba ngiyo iya ka jingkren jong iba elhek menden gesngi ibala ong ba kumwe ni ki minister jong ka Sorkar Meghalaya ka jongi ong ba ke MRSE kadega kata ka don ya kita ki kendon lani kadega kata ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong kibriu hakni ka jala ka jongi kum gaseng habangi yo sngo bangi yo kani gajing kren jong ipa el hek bat jong kiweiru ngi ngim la ban perkhat bah kanu gadur bai ba el hek iong ba ke MRSSE aja Khatnriu kan la ban telakam lane ban perking ya kajing rung jingmi jong kibriu nabar ka jala syakani ka jala ka jongi namar ngila puli ya ke MRSSE aja Khatnriu na du pasdang hadu bakut kamdon ka weiru kentien ka batho ka MRSSE aja Khatnriu ka buang ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong kibriu ki banaba tingim sotho bai ba el hek ikren ya ka MRSE ka bokumnu kata kri ka baningkong ka jingkali ka mangikwa ban kali ba hek bat la dai ila ban ai la ni ban sotho yangi ba ha e la tho ba ka MRSSE aja Khatnriu ka la ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong kibriu ki banaba ngin da sngo comment sibun ya dekat kum ka jeng suthu ka jongi bat kat kum ka jeng tip ka jongi ya ka bangila pule ya kani ka an MRSE aja Khatnriu ngi tip syai ba kamdon kanu ka bentala ni kamdon kanu kentin ka boong ba ka MRSE aja Khatnriu kan la bante la kam ka jingrung jingmi jong kibri ki manaba pi ya iba el hek ba kumjuru ya gitu baro ki boong ba ka MRSE aja Khatnriu ka diga an ka bala bante la kam ka jingrung jingmi jong kibri ki banaba ngi kwa ban kentu ki ba puli shwa ya kaan aja Khatnriu puli bahaya kaan aja Khatnriu na du basdang hadu bakut bat sabatay kan bakata MRSE aja Khatnriu kala ni am bante lakam ya ka jingrung jingmi chung kibri ko manaba balengi ong ikani na marba ladingi kenma house name arja arpo kadon kuwi ka PIL number khatlai jong snam arja arpo kabala file ki katu kan ingut kibri hapo high court bat hakata ka PIL kini ginong file kila challenge lani kila challenge ya ki benta ki baka Sorkar kabu ya kitu ki entry exit point lani kita ki facilitation center ki boong kat kum ka section khatnyo bat khatra jong ka an aja Khatnriu bandala poi hapo kut hapor bal ayat kani ka PIL aja arpo Nanti mangi bakren chief secretary jong ka Sorkar jela hakapor bu file ya ka report hapo high court lembag affidavit ka jong
Habaka kod kakali baka ka kamram jong kini ki facilitation center lani kita ki jakarung jakami kat kum kaan jong senam aja khatrew aja khatrew ong baki ki ka kamram ban bu ya kini ki facilitation center kadai na kabanta ban verify ki tenants kamut ya kinong shongwan but kabaa ka kamram jong kini ki facilitation center kalong ban tip ban tip ya ki brio ki barung siya kajala laki don ni ya kataka criminal records ka jongki kidai tang artli ki bentang ki boong ba labu khnang kini ki facilitation center kawai ban verify ki tenants yak mut ki nong shongwa kabaar ban tip ya la ubri barung siya kani kajala ka jongi udon criminal records ni la ne udon kata ban tip ya ki brio ki bakungnu ki barung siya kani kajala ka jongi om shimla ong ba kini facilitation center kini ki jaka ki ban perking ya ka jingrung jingmi jong ki brio nakaway pat kajala siya kani kajala ka jongi por bayat hi kani ka kies ka kajala meghalya haka nyotri u December aja arpuai hapo ko kile submit ya kaway ka notification ban ong ba ya kini ki facilitation center ki bodon hapo umroy hapo umling hapo umroy airport ba hapo mandi pathar railway station la IT no siya ka health department siya ka tanak ka kot ka kya ban penkelay ki kung kita ki screening center nakabenta ukka jingpang COVID-19 kaumut ba ki facilitation center ya ki balakam ba ki di jaka ki ban perking lani ki ban check ya kata ka jingrung jingmi jong ki brio ki banabar sa kaniga jala ka jongi lapan kalano hakan nyutrik December arja arpo da ka pa IT no ikini facilitation center siya ka health department nakabenta ban screen lani ban toket banya ya ki brio ki barung sa kaniga jala ka jongi laki don jingpang COVID ni kadetang kata ka kamram jong ki facilitation center kat kum ka notification jong December nyutrik jong senam arja arpo bat ya kani ki tap hapo high court bo andala poy hapo high court hadin baka court kalay iba ka jingmut jong gini facilitation center kamdei ban perking ka jingrung jingmi jong kibrion re ka debit tang ban check it laki brio barung siya ka jala ka jongi udon ka jingpang COVID ka kut no kani ka PIL kabamut baka sorkar jalahi ka krensha baki facilitation center yaki balashna yaki balala banshna lani ban bu lomba ka anjong senam aja khatriu kimdei na kabanta ban check lani ban regulate lani ban perking ka jingrung jingmi jong brio banabar nrigidei tang ban verify lani ban sotho yaki nong shongwai na kabanta ban sotho ya kata ka jingrung ya kita gibrio laki don criminal records ni hadin pat ki kalano house nam aja arpo hanyo trip December da kaboong baik ini facilitation center jaka bakin le atau verification iki tenant la ne bakin le bantip la kita criminal record ni yakini facilitation center lapan kalano tangkum kita ki screening center na kabantau COVID-19 bat ngitek baro hadin usnam arja arpuai arpuar undon shu COVID ja ayu ikini facilitation center mata kabadan umling la syusa yingja kabadan sigwi jaka la syusa yingja namar bakim don ya kabor katkum ka anjong senam aja khandriu bakin check lane bakin perking ni ka jingrung jingmi jong kibriu kaumut ba ka anjong senam aja khandriu kam shimla aibor ya ka sorkar jela kam shimla aibor ya ka tanat ya kinu tanat jong sorkar jela bakin perking ya ka jingrung jingmi jong kibriu nakawai ka jela syakni ka jela ka jongi te halor kanong rim ba iba hek bat kiwei pat kibriu bat kiwei pat ki minister ki ameli ki jongi kin yeng kata kanong rim baka anjong senam aja khatriu lanik amara sesi aja khatriu kandai ka an ka balak bentek lakam ya ka jingrung jingmi lane ban perking ya ka jingrung jingmi jong kibri ka ba kata kadi ka ba ngikwa ban keli ya iba hek bat yikitu giwe ki ba yeng kata kanong rim kandai ka an kandai sa kata ka wei pat ka an ka ban regulate lane ka ban penyak be ya renti ya ka tendency ya ka jala ka jongi tendency kamut ya kinong shongwai ni kejela habu ang nong shongwai kamut nang yudkhar ubawan lagi we pat kejela kamut ya ubri ubawan ubar jela ubawan ni kejela ndriki regulate ru ya kinong shongwai ki badai na kejela ka jongi kamut balada don ujongi ubawan West Coast Hills sa yang wai shalong uhab banyak lembah ki proses ki badon lani ki kendon ki badon hapok jong ni kaan ti kumdungin la ban ba kani kaan jong senam aja khandriu kandai kaan ke balak bentek lakam khamtam ya ka influx hakani ka jala ka jongi ban nakaliang jo kaseng ngikren la ka basay bat ngi ong ru da ka basay ya ibahek bat ikiwei pat ki minister ki MLA ki jongi bakim dei ban pen sothok bakla ya upat ba nong shong snong jo ka jala khamtam yangi kum ka jat benriu ban ong baka amara sesi aja khandriu kan la ban yada yangi naka jingrung jingmi jong ki mender hakani gari ka jongi bat kalenti hi baka jingdawa baka jingkrang baka jinganglu jongi kum ka jat benriu kadai hi badai ban wanra ya ka an kum ka LP knang ban la ban tek lakam
ya kan ni kajing rung jingmi jong ki brio na ba bat nakaliang jong kaseng ngiyeng da ka basha ngiyeng scam ka nong rim ban ong ba kay mara si aja khan riu ka de ka an ka bom don beniat ka de ka toothless lo ka bangila kren na ka po sa ka po ka bom don kinu kendon ki bala ban tela ka mi kajing rung jingmi jong ki mender ha ka ni ga ri ga jong ni bat ni dawa ba ka sarkar Meghalaya bat ya baro ki MLA baro andrew pungut ki MLA ki badan hakani ka session ka bomenta hapo indor bar thaw an ka jala ba ki di ban le no mardo ba kenlum lang kum ka we ka sur hapo ka indor bar thaw an ka jala ban penbore ka sarkar India ba ka dei ban pediang ya ka resolution ya ka ba ka yin dor bar thaw an ka jala kala pas lani kala menjur haka khaknai trip December jong snam aja khandai ban ong ba ki dei ban pentri kam no ya ka LP lat na ka LP kaya mara sa siya hidala di jong snam aja khat riu kanom la bante la kam ya jing rung jing mi jong ki brio ni ka jala ka jong hi kata ka de ka khubor ka bangi kwa ban tha sa ka sarkar jala ba kumjuru khamtam ya iba hek ba di kitu ki we ki minister ba ki MLA ki ba dang yeng ki badang peniksan hadu kan khlemat ka bomenta ban ong ba kaya mara sa siya aja khat riu kan la bante la kam ya jing rung jing mi jong ki brio ki mana ba sa ni ka jala ka jong hi habay day ba kajing kren jong iba hek ningkong e ngiso ban panpaw ya kajing sngulung mo ba day iba hek day way na ki nong thawan lani kita nginong mi khmat ki bala don bentan adu katu kasnam arja khat khandai hakabay la sign lang ya to ka resolution hakajaka ba in kren ba in penbor khamtam e ya sarkar India ba kaday ban menjurno ya ka resolution jong snam arja khat khandai nangi ipan benta ilong kumba ithe peja ya kata kajing dawa kajing terang ka jongi kum ka jala khamtam e jong kajak menriu mengidon kam ya ka an kum ka LP tinakaliang jong kaseng ngisu ban kentu ya ibahek ba idei ban simkhya ya ka benta nama mairu idei we ni kita ginong sign la ni ginong menjur ya ka resolution jong snam aja khandai but MD ban syukren tang bandam but kawi ka bangasngo ka bangasngo khyaru e ka jingkren jong ba hek ka dei ba hakajaka bi in perkhat ya ka jing yo nong ka jongi kum ka jala kajing yada yangi kum kajat benriu ka berit pa iperkhat ban hana bakata kay marasasi kan yarap ru iki tourist bikin wan ka ni balai ha perkhat than ni kita ki tourist la mo bangin ya pen ya ka lawai jong kajat benriu ka jongi bat kata ka safety lan security tang jong kita ki tourist syai kata ka safety ba security jong unong snong lan ne jong to khat jong kajat benriu nyok trap pat ide ban perkhat yangi shwa mar ladang ingim dan la kajat ngriu nyotrep kajak la ne kadu no kajak klep no agin gi post nem gi bansawan kandon jingbut ayu bangin kiu la kata karoi ka par la ne mangin perkhat nam ta gitoris kin awan ajing metoy nam ta jong no la da kata kajat benri bangi dan kanjak klep no tingi kentu i ba imdei ban perkhat than ni kita gitoris imdei ban perkhat than ni gi nongwe gi buan kai la ne gi buan bela la ne gi buan le khai pateng ha ne ka jala ka jong in ri dei ban bu akhmat e ningkong e yangi kum kajat menri bat ikinong syong snong bapura jong kajala jong kaseng bat ka komsu ibro khoi ngidang ya ngila dep ban ya syong meeting ngila ya perkhat ru ya kisinjam ki banging session na kabanta ban pentikna bat ban penbor ya ka sarkar ba kadai ban pentri kam ya KLP mardor mdei syu ban ya kren ya ka MRSC aja khandriu nama ko mangilaong hinadu basdam ya MRSC aja khandriu kam dei an ka bodon ya kanu ya ki kendon ki bala ban perking la ne ban tela kam ka jingrung jong ki brio kadai tang ka an ka ban penyak be ya renti ya kata ka jing songwai hakni ka jela ka jongi tegas kaseng haringkat bat kiwei pat ki porlok apo kenhun jong komsu ngin ladep ban ya syong meeting bat kin sadon ki program nang ni syakmat ya ka bangin session ngin sa pentip nda kapor kelade Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka we ki sopti ka de ka we ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra